jingpule na ka shithi ba nyngkong jong u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Korinth, ka lynnong ba 3, ka dkhot 18 haduh 23. Mano mano ruh wat shah shkor ïa lade, lada uno uno na phi u tharai ba u long ba stad ha ka rukom pyrthei, kham lah ba u long u bieit, khnang ba un long ba stad shisha. Naba ka jingstad jong ka pyrthei ka long ka jingbieit tasam ha U Blei. Naba la thoh, u kem ïa ki ba stad ha ka buit sianti jong ki, bad sa nangta pat U Trai u tip ba ki jingpyrkhat jong ki ba stad ki long ki ba suda. Kumta wat sngewmeng shaphang ki briew. Baroh kiei kiei ki long ki jong phi. Lada dei u Paulus ne u Apollos ne u Kephas ne ka pyrthei ne ka jingim ne ka jingïap ne kiei kiei ki ba mynta ne ki ban sa wan, kine baroh lyn ki long ki jong phi, bad ma phi phi long ki jong u Khrist, bad u Khrist pat u jong U Blei. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 24 ka jong U Trai ka long ka khyndew bad ka jingdap jong ka. Ka jong U Trai ka long ka khyndew bad ka jingdap jong ka, ka pyrthei bad kito ki ba shong ha ka. Dei ma u uba la sneng ïa ka halor ki duriaw, halor ki um u la pynskhem ïa ka. Ka jong U Trai ka long ka khyndew bad ka jingdap jong ka. Mano ban kiew ïa u lum U Trai, mano ban ïeng ha ki jaka kyntang jong u? Tang uba khuid ki kti bad uba sngur ka dohnud, uba ka mynsiem jong u kam phai sha kiei kiei ki ba thala. Ka jong U Trai ka long ka khyndew bad ka jingdap jong ka. Ki jingkyrkhu un sa ïoh na U Trai bad ka bainong ba dei hok na U Blei uba pynim ïa u. Kumne ki long ki briew ki ba wad ïa u, ki ba wad ïa la ka khmat U Blei u Jakob. Ka jong U Trai ka long ka khyndew bad ka jingdap jong ka. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas, ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba nyngkong haduh ba 11. Katba ki paidbah ki la ïatur sha u Jisu pynsngap ïa ka ktien U Blei, u pat u la ïeng harud ka pung Genesaret. Bad u ïohi ar tylli ki lieng harud ka pung, hynrei ki nongtong dohkha ki la hiar noh na ki bad ki ïasaid ïa la ki jar. Ynda u la kiew ha kawei na kita ki lieng kaba dei ka jong u Simon, u la phah ïa u ban ïaid kham pajied na ryngkew. Te u la shong bad u la hikai ïa u paidbah na kata ka lieng. Ynda u la dep kren, u la ong ha u Simon, khawa ïa ka lieng sha ba kham jylliew bad to pynnoh ïa la ki jar ban ngat ki dohkha. U Simon u la jubab, ko nonghikai, ngi la trei shitom baroh shi miet bad ngim shym ngat ei ei. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynnoh ïa ki jar. Ki la pynnoh ïa ki jar bad ki la ngat shi stai bah ki dohkha. Bad namar ba ki jar jong ki ki la jan kad, ki la khawait ïa ki para nongtong dohkha kiba kawei pat ka lieng ban ïarap ïa ki. Ki la wan bad ki la pyndap ïa ki lieng baroh ar haduh ba ki la sdang ban ngam. Haba u Simon Petrus u la ïohi ïa kata, u la dem khrup ha ki khohsiew jong u Jisu, u ong, khie noh na nga, namar nga long u nongpop, ko Trai. Namar u la lyngngoh ngaiñ bad baroh kita kiba la don lang bad u ïa ka jingbun ki dohkha ba ki la ngat. Ka la long kumjuh ruh bad u Jakob bad u Ïoannis, ki khun u Sebedi, para nongtong dohkha jong u Simon. Te u Jisu u la ong ha u Simon, wat sheptieng, naduh mynta phin sa tong ïa ki briew. Bad haba ki la ring ïa la ki lieng sha ryngkew, ki la ïehnoh lut ïa kiei kiei baroh bad ki la bud ïa u. Ka Gospel jong u Trai.